Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka NES Jorabat kabade ka jaka Thep Umphniang kali kabahe bat kabayat yo tam ha kathan chate lamingi jong ka company Bharat Petroleum Corporation Limited menta ka singi kalapan Pynbna sendon ni ki nong job jong ki tiket khalai Nusib nane ka lucky draw kabala dep Bnai shiki pat ba ki bajulet ban Thep Umphniang ha kate ka jaka kabadan Hashiphomer Maus Mai jong ka than Jorabat Haribhoi district kumban chupente bhangne ka jing Jingkhalai Nusib ha kate ka jaka Thep Umphniang kali kadai kabala penlong Manla Bnai ha kaba na kalyang jong ki nong penyat kila pentip bagi kendon na ke Bynta ki nong Thep Umphniang kali ban yo yashim Bynta kate ka Jingkhalai Nusib kalong bagi kali arshaka ki dei ban Thep Umphniang kumbasan spa shaneng 6000 shaneng na ke Bynta ki kali red bat san hajar shaneng na ke Bynta ki kali he lani ki trok ki bos ki babha Nusib bat yo ya ka kardan ka baning kong ha kate ka Jingkhalai Nusib kin yo ya ka wei ka kali thamai ka ba wan baar kin yo ya ka thuk thuk ne ka kali arshaka bat ka balai pat kin yo ki artli ki tiket ban shang suwari shakiri Thailand nalor shibun ki wei de ki khusnam ha ki kardan ba pero pher haba yo banyakran bat ka kong bashisha khar kongor unloading manager kate ka jaka Thep Umphniang kali kalayathu ba kate ka Jingkhalai Nusib kadai ka bala jupan long Manla Bnai kerpang na ka Bynta ki Nongleit Thep Umphniang kali ha kate ka jaka bat kitu ki badon bok ki juyo ban ra ki khusnam ba phero pher नंबर 15 नंबर है 8561 गाड़ी नंबर 8561 ये नंबर अजीजुल अली 12 नंबर निकला है अजीजुल अली के थोड़ा कसरत करते हैं अंदर 2 to 4 5 तो निकल के आएगी सर एक निकाल दे उसको कंपनी से टीवी मिल रहा है yang latren adu khasnem teng istunat utrai jongi ru babiang ba bagi kini ki staff jongi bat kini sia kita harwadan ni ru ki biang lut teng istunat banyak trai hanne kalau tri jongi kalau man usnem hanne teng ikerpat e baro ki bawan Umphniang kinong Meghalaya ru bakin wan sobhau nan Thep Umphniang hanne te kumangi ki jaj bilriu khasir ung istunat mo bakinya wan Thep Umphniang hanne bakilong ki man usnem kalau tri ki dan dia hanne man ubnang idon kalau tri tabakum kini kisngi kamut kum ki durka puja lane Christmas lane kini ki bihu ki badai tingi penlong ki bakham he andre ki baret baria kum ki bike kum kini ki microwave tingi long man usnem kamut adu Bnai Julai Agas ngina sedang te hadu Bnai April kum ning ya penkut aman kapor ki wan Thep Umphniang hanne kamut si hajar sajrong ka bike sanspa te ki wan Thep Umphniang te ngi ai lottery ka free tiket ru free ka karwas ru ngidon free ka bathroom ru facility ke babiang ka nodong sedong ka biang ki staff ru kilong friendly bha te ki bun ki briu ki bana baru kini ki tourist ki bana baru ki wan te ki dokumen e ba ki wan sim ayu te la sim snem ru nginya perlong hi kani ka lottery jongi te subha ba punyawan sim Bynta lang hoi manus nem ngilong lottery hanne man kasngi te man ka man Bnai te kilong ki barit baria ta ba kini kum kini ki bihu la ne Christmas tengi perlong bakham he ngi ai kublei sibun ni kong ye fisia ba pila ewan ang dia ban wan si Bynta lang bat ni hakani kapor ban Bynta ban penlong ni ka lottery te hang ni silong man kapor hi ka lottery te man Bnai si penlong ya ka bai te hasin hisnam ni penlong ya kali te mentang si rungi la dem te gila donong yo ki brio jongi ki de ki ta ki be yo ngi dap na su di sutenat ba ngi yo ki brio jongi te sanolon nang taru nakaliang jongi hakani ka pom em ngi kilong ki respect ni customer ru kilong ki baburam khamtami ki jai beliau hi ngi ki bu khanang ini kan thei khasi sudah namal balai bahkan long ka ba cf ye ki customer kan long ka ba long ki jiksania te nak daw ibu khanang ki ne ki kan thei babun tu ya don la kam Bynta te kadang dap ji sungu to komen ba so tanat ba pcf yawan ban ya